U John Adrian Shepherd-Barron u dei uwei na ki riewkhraw ha ka pyrthei. U dei u nong Britain, United Kingdom, hynrei une u riewkhraw la kha ha Shillong, ym ha ka ri Britain. La kha ïa u ha ka 23 tarik jong u bnai June jong u snem 1925 ha Shillong, ha Dr. H Gordon Roberts Hospital, kaba don ha Jaiaw, lane kaba la ju tip paidbah ïa ka kum ka Roberts Hospital. Ha katei ka por ba la kha ïa une u riewkhraw jong pyrthei, ka ri India ka nang hap hapoh jong ka jingsynshar jong ki British, lane kata ka British rule. Kumta bun na ki British officer, ki engineer bad ki doktor, bad kiwei kiwei pat ki nongtrei jong ka British ki shong ki sah bad ki trei ki kam ki jam jong ki ha Shillong, kaba dei ruh kawei na ki jaka ba ki phareng ki sngewtynnat bha ban shong ban sah ha Shillong. Namar ka jinglong jingman jong ka suiñbneng bad ka mariang ruh ka long ba sngewtynnat bad ka khring shibun eh ïa ki nongwei ban wan shong wan sah pyngngad ha kane ka ri Khasi. Kumjuh ruh ka Shillong ha katei ka por ka long kaba pawnam bha namar ka dei ruh ka headquarter lane ka nongbah jong ka Assam Province. U kpa jong u, u Wilfred Shepherd-Barron, u trei kum uwei na ki heh officer jong ka British ha katei ka por, uba dei ruh u chief engineer uba peit ïa ki jingtrei kiba heh kum ïa ki jingkieng ki surok, ki jaka sangeh jong ki jhat lane ki lieng. Bad u long ruh u heh officer uba peit ïa ka Chittagong Port Commissioner jong ka North Bengal bad kiwei kiwei ki kam kiba heh kum u officer rangbah jong ka sorkar British ha kata ka por. Hynrei wat la u kpa jong u u hap ban ïaid kylleng sawdong jong ka ri India ban trei ki kam ki jam kiba ka sorkar ka la pynshet ha u kum u officer, hynrei ka ïing ka sem jong u baroh ki sah beit ha Shillong. Ka kmie jong u, ka Dorothy Shepherd-Barron, ka dei kawei na ki nongïalehkai tennis kaba pawnam bha ha kata ka por, kaba la ju mihkhmat ruh wat sha ki lympung bah jong ka pyrthei. Bad la ngeit ba dei hadien ba u kpa jong u u la long noh u chief engineer jong ka Port of London Authority ha England, ki la mih noh na Shillong bad ki la leit ban sah noh sha London. Wat la ym shym la tip thikna ha ki snem kiba katno ki la mih noh na Shillong bad ban leit sah noh sha London hapoh England. Hynrei kaba sngewtynnat hangne ka long, wat la u John Adrian Shepherd-Barron u dei u nong Britain, uwei na kita ki riewkhraw jong ka pyrthei uba la lap nyngkong ïa ka ATM machine, hynrei la kha ïa u hangne ha ri Khasi jong ngi ha nongbah Shillong, ha Dr. H Gordon Roberts Hospital. Kane ka long ka bynta jong ka history kaba khraw, kaba kiba bun bah ki briew kim tip ba ïa une uwei na ki riewkhraw jong ka pyrthei la kha hapoh jong ka ri Khasi. Dei ha u snem 1967, u John Shepherd u la pynmih nyngkong eh ïa ka ATM machine lane ka automated teller machine, bad u la buh nyngkong eh ïa ka ha Barclays Bank ha London, kaba la pynlyngngoh bad pynkyndit ïa kiba bun bah ki briew ïa kata ka jingstad bad ka buit thymmai ka jong u, kaba la pynsuk haduh katta katta bad kaba la buh ruh ïa kiba bun ha ka lyngngoh kaba khraw. Ba kumno u John Shepherd u lap bad u shem ïa kane ka jait tiar kaba phylla. Kumno une u riewkhraw u lap ïa kane ka tiar kaba phylla? Dei ha kawei ka sngi katba u John Shepherd-Barron u dang leit sha kawei ka bank. Hynrei ha kata ka sngi kata ka bank ka khang. U la dap da ka jingkhuslai ha lade ba u la duh noh ïa ka pisa ka jong u kaba u dei ban sei kyrkieh ha kata ka sngi. Kumta u la dap da ka jingsngew lyngngoh bad ka jingkhuslai bad u la kren wei briew, u la ong, "A, ba lada kan don ka machine kaba lah ban ai pisa ïa ki briew ha kano kano ka por, hato kam long mo kaba bha?" Kumta la ong ba ha kawei ka miet katba u dang sum u la ïoh ïa kawei ka jingmut jingpyrkhat kaba la wan ha ka jingmut jong u. Kata ka long shaphang ka machine thep chocolate lane kata ka vending machine. Haba phi thep ïa ka pisa, phi jied ïa ka mar, ka lah ban ai ïa phi u chocolate lane kano kano ka jingdih. Ka machine ka ai ïa phi ïa ki mar ki mata. Kumta u la mutdur ïa kata ka machine thep pisa kaba un ai kyrteng ïa ka ka ATM machine. Haba phi thep ïa ka card, phi thoh ïa u pin. Kumta kan ai ïa phi ïa ka pisa kaba dei ka jong phi. Kumta u la ïoh ïa kane ka jingmut ha ka rukom kaba ïasynriam bha. Wat la ka jingthmu ka dei kaba ïapher. Ka vending machine kan ai ïa phi ki mar ki mata, ki chocolate lane kino kino ki jingdih, hynrei ka ATM kan ai ïa phi ïa ka pisa. Kane ka long ka jingmut jingpyrkhat kaba stad bad kaba shemphang kaba une u riewkhraw jong ka pyrthei u la ïoh, kaba la pynsuk ïa shi tyllup ki briew ha ka pyrthei haduh kine ki sngi kiba mynta. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana.